khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Bristar Kurbah na ka shnong Kynshi Bangla, ha ka 8 tarik u Ïaïong 2022, u la phah da ka jingujor ha u officer in charge ka thanat pulit jong ka Mairang, Eastern West Khasi Hills District, ba ki nongtrei jong ka khyrdop Lad Mary, ha ka 6 tarik u Ïaïong 2022, ha ka por kumba 7:30 janmiet, ki la kawang maw na khlieh ïa u khun jong u, u John Richard Syiemlieh, katba u dang ñiah trok bad wan phai na ki thaiñ Markasa. Lyngba kane ka jingujor, une u rangbah u la pynpaw ba kane ka jingjia ka dei ba kine ki nongtrei jong katei ka jaka ki la pynsangeh ïa katei ka trok bad pan pisa. Utei u nongñiah wat la u la ïathuh ba u la dep ban siew ha khyrdop Markasa, hynrei kitei ki nongtrei kim shym la shah. Utei u khun jong u Bah Bristar wat la u la tyrwa 200 tyngka kum ka bai check gate, hynrei kim shym la treh. Kumta haba utei u nongñiah trok u la ïaid noh, kitei ki nongtrei ki la beh bad kawang maw ïa u na khlieh, bad haduh ba um tip briew shuh bad tur ïa ka trok sha kynroh haduh ba ka la jot, bad pynlong ïa u ban mynsaw jur. U Bah Bristar u la kyrpad ruh ïa ka tnat pulit ban kem bad pynshitom ïa ki briew kiba leh ïa kane ka kam, bad ban phah siew ruh ïa ka bai lut ksan baroh. U la kyrpad ruh da kaba ong, da ka jingshim khia jong ki, kan wanrah ïa ka jingshngaiñ hapoh ka dong bad ka thaiñ. Ka dei ka 6 tarik ka por 7:30 janmiet. 7:30 janmiet, hooid. Te ha ka por ba poi te ha Lad Mary, te i la pan ïa nga ka bai gate. Te nga ai ka bai gate, namar ka dei ha jingshai nga shim siew na no ka sen. Te 500 siew na no ka sen. Te ynda poi hangtei nga ai 200, namar ngi dei ka jingsiew jong ngi hangto ka dei ba 200. Hynrei briew shim kabu pan 400, te ngim ai re. Te ïa ka 400 te da wan sha ki nongpass kali, ong hangto ka gate la kut baroh khoit. Ym donkam shuh re ban siew. Te ngi ruh la ïaid beit shakhmat. Ki kali ba la leit shakhmat baroh khoit bun bha ki dumper, ki trok, ki shyiap, ki maw, ki la phone ïa nga. Ki ong nai siew re hano hano gate ruh ïaid beit shakhmat. Te nga ta ka miet pat nga la ïeng, te nga la siew shuwa ta bai gate 200, ki mih treh re ki pan leit 400. Artat ki la ïa buaid artat ki briew ba ap gate to. Te mar shen leit nga shakhmat, daw maw ki tam to Mawleng ba don ha surok. Te ki kawang kein, te nga la rah ka ïit na side driver tang ba pait beit ta ka ïit, wan beit daw maw na khlieh. Te nato nga kham tip briew shuh re, dei beit maw na khlieh. Te hadien nato kali ka leit tyrrah beit sha kynroh. Shu dang bok ba ka skhem to kynroh, dang skhem to kynroh, te tip la jia ïa to met tip re. Te leit nato pat ki wan to hynmen jong nga to hynmen kni pat la phone police na beit. Te mar shu phone police to ki wan police. Te hadien nato la poi sha gate, nga la leit ong sha gate. Te ki paidbah te ki la byrngem ban shoh beit to ba ap gate nato, tang ba ngam shah re. Te nga nai shoh re, shi ba kren shu la ktien. Te hadien to wan pulit kai te por, te wan rok pulit rah ïa nga sha civil. Te da rah sha civil pat, te na civil na Mairang, te ki phah biang sha Woodland. Ki ong hap leh CT scan. Te da dep rah CT scan pat poi shatei ki bat noh kein. Hap thiah shatei, shatei. Ba kane ka khlieh ka la fracture noh shapoh. Ba la lak snam tai. Shaei na gate? Hangtei ha Lad Mary. Hangtei ka tu jaka ba tep ba tabung. Shnong Manai tu ba. Ka dei border jong ki hima Nongkhlaw bad ka hima Sohiong. Ka dei kaba kut duh, da wan na Nongstoiñ shane ka mut ka dei kaba kut duh, ka ban kut syndon ka hima Nongkhlaw. Ka gate kan dei ka order jong ka hima Nongkhlaw.